Ki khubor na ka shlem jong u Nongsaiñ Hima. Wat hadien lai snem tam ba ka la don ka jingkular ban pynpra noh ïa ka supermarket kaba rim bad ban tei noh da kaba thymmai bad kaba paka, hynrei haduh mynta kane ka jingkular kam pat shym la urlong satia. Kum ban shu pynkynmaw ba ha u snem 2018, Bah Hamletson Dohling, uba long ruh kum u Myntri ka kam pynroi sor ha katu ka por, u la kular ba un buh ha ka jingmut ban pynpra noh ïa ka supermarket kaba rim, kaba long thik kum ka ïing buh phan, khnang ban ïoh tei noh da kaba thymmai bad kaba paka, ïa kaba u la kren ruh ha ka jingïalang pynthymmai ïa ki nongkitkam jong ka party PDF Nongstoiñ Zonal Committee. Haba wad jingtip na ka ophis jong u Assistant Engineer District Urban Affairs, West Khasi Hills, la ong ba haduh mynta kam pat shym la don kano kano ka mong pisa na ka bynta ban shna ban tei ïa katei ka supermarket kaba don harud ka surok Nongstoiñ Riangdo, kaba dang hap ruh hapoh ka shnong New Nongstoiñ. Wat la na ka liang jong ka tnat ka la dep ban phah ïa bun tylli ki proposal sha ka sorkar. Kumta khnang ba kane ka jingkular kan seisoh bad ki paidbah kin ïohi ïa ki dak ki shin, ka la donkam ïa u Myntri ka tnat pynroi sor ban bud dien ïa kane ka bynta khnang ba kan long ka jingmyntoi ïa ki paidbah ka thaiñ.